Yeroitran. Ini kai lang ban ngano Matius kalau nong ke basau ke kot ke panikong ter hadu ke bakat way. Kini ke benta ke heading ke ong ke jing pencoy yau Jisu. Amen. Di sengoto ba usoitan udah ubah buto udah ubah sian. Amen. Di bat ubam jule ranru kan mau bahaya kata. Yo pi perkat usoitan ule ran. Usaitan jule ran namar kata pio I bakat yo Jisuru le ran te un pensyai. Namu usaitan uito bah utip bah ba Jisu ude kun jong blei. Te utip ru ba blei ula pai u syabane ka perthai ha ka jinglong do ba kum u breu. Kabut utngan kumangi usamthia kumangi labu pot kumabu pot yo breu lada udan hang ni ha sadau kabut hamang pat umla bandan. Amen. Dai ku menta ba ulong uba kenja mensim udap haki jaka baro. Ti ha ulawan long brio ke melabu put ya ukum ubrio amen. Ti usaitan utip bahaya kata. Bat nama utip ya kata. Ulang ubam spare ya nuru juk hand snap ya nuru bat jule ran ru bat kap ya kuat ublay. Udang nuot ban pensyoy amen. Kini ke heading ke kumno kau kajing pensyoy ya Jisu. Pengis ngau habangi habani ka perthai sngi ka jing pensyoy ka apeni baro arpusau kenta amen. Lakalong yo ubri uba popru u pensyoy hi. Lakalong yo ubri uba hakru u pensyoy hi amen. Tene yai bet kat bakum ka jinglong jeng ini dikhat ngan batai hakawai pakawai ka khat ngan batai ka jingmon jong kini ya ka jingmayan ka te ka jong ka pran ayu chengi amen. Jika ketian ke jong ublay ko ang kumlo ko ang onda kumta la ya lamno yo Jisu do mensim makoy. Syari klabo on yo pensyoy yo uda u soitan. Amen. Ni hang ni baka ketian ke jong ublay ko ang balaya lam yo Jisu syari klabo do mensim makoy ba on yo pensyoy yo. Te hakan ni kabenta pihak ban sengutu kum ni. Haba menta pidon parlok jopi. Let's say lalong prestani parlok jopi. Tamba imdei pat ibalangan jendil hakap tien ke jongbleng. Te itai parlok jopi ipensyoy yepi. Banle ya kenu kapop. Kumbayang aru hakin kita yong hanam itu kerteng lasyak pensyoy nga. Ba ngin yo kamay kambon, ngin yelek no kumta, ngin yelek no kumta. Te ngaru hakap meningkong ngalong toh ngako ngu anray sa sipang. Umatsi uble ukrani ngau kong wat nom ko ngu kamlong ke badai wat jukwa raha hun ha ka ke ba utrai ula aya pha te ngan ong ye pi ba ngada menta pi dani parlok jong pi I pensyoy ye pi ba pin le e no ka do kapop anda pi la le ya ka kapop hadin nanta la sya riam ye pi ha ka kapop bat pi la sngo ba pi te ba pi le e ka kapop hata ka pot pi wat nom kedok tite ba de itu ba pensyoy nga namar kata ngalahap hakani kapop amen pi wat nom ong ba de itu namar ngani tho ye pi lasya te lasya ya lam ban pensyoy danu da umensi bublay ban le kumno ban tenju ya nga ba ye pi te pi yo I ba haba ka im kalahap hakapop haba u adam ula hab ha kapop ublay ula ong yo adam mila babi tu so ong ha namar kani ka brio ka imru ko ong namar uni ubesen amen tihri kam dei namar jongno ka dei namar mangabad mapihi ni hapandan ya kapor hanor lade pat lada ngimdan ya kapor hanor lade lada gikum hab wat juk de ukti satu hanres ngosi ha kata ka benta dem khosio ha kata ka benta bat duwai ken ha kata ka benta ba hadin nang ni syakmat kanam hapsyo wanap ong badai utu parlok dai ketu ka parlok hanrengan ong ye pi dai manga bat ma pi ladang ngi hidon ye kaman ke bajuat mano bala ban pensyoy ye pi amen namar la yalam da ublay ban syak pensyoy namar ketangin nom ong badai uta hanre dai manga bat ma pi namar kata to ngin don ye bor hanor na dai bangin job ya kejing pensyoy amen But she should have taken the job like Uncle No and now let's share again South see but South Miet Hatin Kata Ulakan. Hangni Kahika Yangiru, Bangiru, ni Hapan charging in. Ngam the ong ba pensya
sya jingit hado sau paus ngi la ne his pas ngi la ne kum ta ter namar don ki ba sya hado handai paus ngi ru don ki ba sya sau paus ngi te ngam ong ye pi ba pin sya kat no sngi kat no met han re tang ba pin sya jingit ha ka jing alam ka jong trai kat no sngi ru kam le le sya ha ka jing alam ka jong trai men ban ha ba pi shong sya jingit ka mo pi shong khap kum to pilak no pilak ban puli bible pilak ban ruai pilak ban duai pilak ban thia ha ka jing dorin kat ka jong trai pin se yu i jing yu i pau te kumbang ong ye pi ba ha kini isni ki bala let ha ba nga sha jingit ngala kumbam de ki jing bam ki bas niu la long pi ke met jonga namar ka jing thli jong ka po ha jaga bangan bam da ka ba bang bam da bas niu long kumbang ip teman te man ba pi sha jingit sa kan mau bhai ke ni ka po ba pin bam shua da ki jing bam ki balong serwa la da pi sha tak shi sngi om na de la pi bam jano han re da pi la sha da ki tayo pihak ban sedang ban bam shua da ki biscuit pihak ban di shua da ki horlick pihak ban bam da ki kenja ki ba jam hadin sabam ki ka jarum jam shua la da pihak bun sngi kai la nyo sngi la ne shipo sngi te la da pihak tang shi sngi ar sngi te la pi bam direct da ka jarum lele tang ba wat nam bam so ken wat nam bam do wat nam bam kanu jing bam ka ba la ne ka ba sat la ne ka ba long masla namar ba kan sakta ekemet ke jong pi haki por ki bala le ngapam bet henre ke jing na ke jong play kam shem le yang nga henre men ha kani kapun kenet pen riu nga ba ngale persya pakamet ke jong nga klan ngam ju le te henre ngong ye pi yo dan mano ru nam deng jong pi ju sha jing pi ju bam pim ju le henre menta ngong ye pi shua bakan lak ta ka jing pang ko balap yang nga men ha kani hado ba ngapan ma no ble nga sayo kia dekat pengi dan kot ngenan kia ngen ya kan mau ya kan ni bahwa bangi sya jing et ngelak no ngin bang sya ki jing bang ki balong play ya men te haba sya jing et don pun ki ba oi nga kwa ba gong pangan sya jing et tang ba nga ha ban sya jing sya iki khun nga ha ban le tre te kat kum ka bible te ngi yo i hi haba sya jing et ni shong ker pang ya men uji suru shong ker pang on tre e ru en te Moses le te usong kerpang bahi Moses le usong hakata ka jing doring kat ha ka buram ka jok mulai hado bangi yo i ba uji su kum ubreu utngan ka ba tu ke tho utngan hare Moses kum ubreu uklam tngan aman Moses ka ba tu ke klam ye tho ba utngan hare ka ba tu ke ye tho ba ublai hi ula pha yo Moses ke le no kila ile ayu kitiki pa ba jome kitiki pa lang jome kila ile ayu kila yang mani yang khôn masih ni iba Moses ha ka jing doring kat jong ublay syam la tngan reu jisu ha ni utngan bale namar balai alam da sim ublay hi ba ni open shoy u bane ko no ban pen kelak pu ya ki mau men denga mong ba ngimla ban kum no Moses kum ubri uklem tngan kum no pat jisu kum ubri utngan hare kani ka por ka ba sya pen shoy ya ujisu namar kata la sya ya ujisu bantan ujisu ula banon tangan ru da usya wat his pas ni ne shi hajar sni henry khnang ba on yo penshoy la sya ya ujisu ba on tangan haba ula sya jingit amen henry yo Moses pat udon ha ka burom ka jong ublay pat sham la tangan pat ngan ong ye pi lada pi sya jingit haba pi tangan pi shupuli da ka chin ta jong ublay ngan ong ye pi ka jing ngan ru ka let no ha pi don ha jing doring kat ka jong ublay ha pi don ha ka burom ka jong ublay ngan ong ye pi pen ngan da le ru amen naman ka chi ka jong ublay ka ong kum no pat ngini pen te ha ba utaw nong pen choy ulawan ha ula ong la na mi long ko ublay to hukom ye ki ma ba ki long ku pi ublay ula syak nang yo jisu ba ngan balay ba on sya pen choy Henry ula ya tho ba ula ong la tho ba tang da po hi ba ne mu priu Henry da ki tien para ba mi no na ka shin tur jong ble pi hang de la pen shoy u jisu na mar ba le na mar ba u jisu ula tngan amen na mar ba u jisu ula tngan u setan ru ula wan ban pen shoy ngani tho e pi u setan ha ba wan ban pen shoy ngi wan ha ibenta ba ngi tlot amen hakano ka benta ka pi klan
kan juan man pensyoy henry usutan shu up yagi baro saudang baro sisni up but hakat no ka benta ka pitlot hang tahi uwan man pensyoy pi haban check hayal di hang no pi jutlot hai tui batrot pi haban duai pha hai tui benta pi haban charging it pha hai tui benta namar haka jaka ka pitlot hang ta ngi hane jisu ulat ngan usutan ru wan pensyoy hari ba ujisu ang ba tang da ukpu ne mu priu re da ka chen ka jong play kata ngare ka jisha ha ki por ki bala let no ha ba ngam yo aja ha ba ngalet ministry keleng ngaju kuli da ka chen ka jong play bat ngak kedang ba ha ba ngasha jingit ru don ko we ka sien tak hi sien hi ka ba ngan re ngam ju tngan ha ba ngasha jingit ha ka sien ngat ngan ba ngau jisu ngat ngan uru wong ke le kuli da ka bible ngaru ngale kuli da ka bible bat ngak kedang amen te Henry ngaong pi ba namar bagi dia tengki priu namar kita lapo pot yang ngimla bat ong bangin chupuli betang ke bible bangin tangan sure Henry ngin tangan hi kan poi ke por ban tangan hoi lese lada kumbangi sha jingit south house ni la nen ripus ni si spas ni la dangin bam jing bam hoi gen chupuli bedak te ke jong uble ngin nam tangan mereka poi pat ke por ke ba ngi ham hi ban tangan namar bale namar bangi long tang Kibriu, amen? Te namar kata kumpala pensyoy jisu haba ulat ngan nganong ye pidon pon bha Kibriu namar ka jingtngan jong ka po la pensyoy gi bakin bam sap la pensyoy gi bakin thak bakin chukor ha ki dukan ke jong ki ha ka jingtre ke jong ki da ka baki ki thak ki chukor ki deto e ka jaka bon sen ki pan pisa ko liang na Kibriu kum siu shu but namar balik namar kakpo namar ka jingtngan amen te henry ngan ong ye pi ba pi wat nam long kita ki ba khuslai palat ya kata ka jingtngan jong ka kakpo amen ngan ye thoi pi lada pi don ye kata ka jingnet ka ba shisha pi yu jisu hak ne ula job ye ka jingten jo bat ula juba pe direct ye usetan ba om tang da ukpu ba un mu priu te ngaru nga ong ye pi hap deng ka jingtlat ka jong pi hapdeng ka jing dok hapdeng ka jing kurdo hapdeng ka jing kurdo hapdeng ka jing jinja hapdeng ka jing dak ram dak sha la sha pen shoy ye pi ba pin le da ka no ka pop nga ong ye pi wat nam le ka don ka wei ka priu ka la shin ya utnga jong ka wei pat ka priu bat ka ong ye nga ba ka ne ka de ka jing alam ka jong play namar ba ngadap ram da ka ba nga shin yu utnga jong ka priu bat ula pensiu kita karam la ya karam henry kata ka de ka babakla la sha pensyoy la sha ariam bakalang ngat ru bat kadang pengsan ru ya la de henry ngan ong ye pi la da ka de yang ba de pi bangin yap no ai bangin yap no ngin yap ha ka ti jong trai man la da ka poi ka por ka ba nga ba pi ngi la ngan palat ngim don ni e bat ka don ka ka lat ka ban la ban thak ban chukwa ngila ban to ngila ban them ka don hak ti ka jong ni ban to le se ngali ka hin jong pi ngai gi ka don ka satik siar ngalong ani ngam dari ye ngan ship ka ni ka satik siar ngan le de bat ngan the kha ban the ka ta ka de ka babakla amen namar ka jing ngan ka wan ka jing penchoy hau jisu hang ne ni wi bo jisu ulat ngan ka wan ka jing penchoy yang nga ba de pi ru ha wan ka jing dok ha wan ka jing kurdo ha wan ka jing pang ka jing hitam kawan ke jing pensyoy haba yo ilat pangin le yang tu ka pop ngin le henry ngan ong ye pi wanam le kum ta to ngin hon la ngin yap ru ngin yap baru try la ngin em ru ngin em baru try tam ba ngin nam thak ngin nam syukur ngin nam to ngin nam them amen ngin nam le yang ta ka pop dan le ru em nang ba ngin yo ban job ya usaitan da ka tin ka jong play da ka bor da ka ikter ka jong play ba play chumi un yo buru amen Bat long kum no shu ka tin ka jong play. Anda ka tau setan wala ya lam sha ka nong ba ba khoj bak ula bo. Ya u halor ka dong ka temple. Bak ula ong ka dame long ko ru play tu peno ya la de. Na bala tho un ai hukum ye ki angal cha phang jong me ba kin ra ya me. Ha ki kti ki ba ha ki kti jong ki. Ba yo kum no men jin thot. Yala kan chat ha umau nganong ye pi ba usutan ujutun jo ye ki breu da ka tin ke jong play hi teng teng ki don ki breu ki bala puli ba hai ka tin ke jong play na do genesis ha do jing pen pa henry la ki
syukur. Amen. Dan pun bahagi beliau ki balasyat. Thok lasha syukur dakak tien ke jong ublei hi renga ong ye pi yet bhai ke jing thok. Bon ki balasya pencoy nakak tien jong ublei hi pai kak tien jong ublei ke ong kapta pai kak tien ke jong ublei ke ong kapta. Han renga ong ye pi lada pi small lada pi kuat ka jingwat ka jing perkat ublei rom sya ye pi ban sya ya lambak la. Amen. Baru Jisu ong kumno Jisu ong la thok pat manam tenjo. Yo try ublei jong men. Usetan hang ne ula pencoy. Yo Jisu ula pencoy. Uong kumno uong lana bilang pergut ublei tu penok ya la de. Paban penok de. Ba kum tu pen ban wan ya rapat ublei kum tu mangipet mo haki por bagi dam dai giru perthai. Tu pun ki ba ya pet ya ketuka sirar jong Shaktiman dan ki bale no nanti nampak jerong selap ru bau Shaktiman wan man yarap. Teh rei kaditang ka film kaditang ka boblak banlong. Teh rei ngan ong ye pi hooi ublei jungi ulak ban yarap. Kito kide kiba syuak han rei ublei jungi udu supernatural. Kabot udan ni kita kapor kaba pula kaba ublei ulak te lada ngi kum hap na jrong ublei uthak na ki angle banda ban kere ni bat kata kala de jay nga bon sin. Ngala de ban yak na do meno han rei hado mentang adang em na marbalei ba ublei udang daw udang ker udang sumarena. Han rei kam dei pat ken yangi bangin tunjuk yo ublei man. Dan ki brio ki oh na baka syakri ublei. Namar ketangan let bede-bede binga mana bede-bede ublei ulat tibi banda ban ker riban sumar mereka ta kabakla amen. Ya kaba syujarin kat kumnor kumrole se kadok na kali syaklau. Lasak mir hang ta ublei uthak na ki angal ki jong ubanda. Han rei kat bangin le khnang hi. Kat bangin ye le khnang hi ban ya mir chata kabul kalong kabakla. Teng lada ki khat ki parlok ki parajoru. Shano ki papi pimla ban shania nganong ye pi wat jutun ju yu ble banang oh nga ka syakri yu ble oble le re la dangan let bagi tu ki briru ugle undang ke briru suba ni haban janut kum ki paru ni haban sian kum ki pesen amen ni ble ra banang bagi la de ki briru chung ble uble ula dahi kum ni tunju yu ble kato ko bang la dangi di de ka biru ni no ble le yang ka bang ngimtip la ki briru bi ai ka biru ni no ble le re la da pilate pa tu ka de ka pi la da pi di knang kumbanga ngale ban ki di kisni ngalate po somken udi ubasnio habasha jingit mereka bang knang kamu ngaten ju ayo play barapo ngaten ju si tenju ayo play ba nga ba shkri play madan ngor ju play lakiu sa bajik sarong ru bang aplele amen deh ni haban husiar ya de obde bangi de ki preo jo play dangi ni de kabiru ginam yakshu hanre yakaba syurian de ki preo uble unia da hanre da kaba ngile knang ni tenju yo play kamot kata kelong ka babakla amen ngim de ban tenju yo play menta namar bang ade ka syakri jong play kabut kawan ke kali nang tengan de yang knang tu phithrai da accident phithrai ngam ya kamot ngan ya hi amen tikum ta kam de yegi begen tenju yo play amen bala ong shushu kumno ka tin ke jong play ka ong shushu usetan wilaya lampat ya ushu lomba jrong bat ula pedi ha u ke hima ka purthai baro bat ya ka buram jong u bat ula ong ha u kita ki baro man sa ai hame lada mendem hanga onda kumta ujisu ulu ong kele no nanga setan naba la thok men mani ya try uba ublei jome tang ya uhi men syakri amen haba kunta usetan ula ino ya u hakmiru ki angal kelewan bat kila syakri u ni hang ne bu setan unot ban hukum ru ya ujisu ba ujisu unmane ya u amen hanrai ujisu uklemle kumta nama bakak tin ka jok ublei ko amen yo ki we ki blei na lor jonga amen nganong ye pipon bha menta ki aktor ki actress tang bakin yo ya kaspa kapau ki dino yala de hausetan kibon ki actor ki actress bakin yo pisa shibon ki la dino yala de harenga ong ye pi wat nam de yala de hausetan na kamenta kaspa kapau dan pun ki parlok ki jonga ki balalong kristan henre haba ki yo lok dau hindu haba tu hindu ba unri un sumar bahaun ai kaspa kapau no yo tu blay mani no yo blay jo u ki kloi ban mani no ya u blay
jong utang namar kaspa, amen. Kidon kiniru kiba ritlan gitu kiba ritlan ni kito kiba ri ya kataro ke kitoru kidino yala di house tantang namar kaspa, amen. Teh ringan au ye pi ba kaspa kam don jingmut ruem, amen. Kanon to ya yu la dangin yo ya kadinga perthai hi barok away la dangin do no ya kadinga mensiem. Kani kaspa hani ha perthai kadai tang si tempor, amen. Kaspa hani ha perthai kadai tang si tempor. Hari kaspa kaba umleu ai ni da kabangi im hok ni mane we tang ya u batang ya u hi kadai kata kaspa kaba shadu ki babam jikon. Tepon bah ki dino ni judas ru dino yala de ha kapop dino yala de ha usetan tang namar lai phau tali ki sbai amen. Namar kata bon bah ki priu tang namar shi phau tingkar ki dino yala de kani ka usetan uang ngan ai ki ding spa ka phau bon sen ki modor tang ka spa ka ba he ka ba kra ringan ang ye pi haba pi thok na kabanta isi tingkaru ngan ong epi pilamane usetan haka jingpam tip pilamane kaladran kuwi kepor keba ngayo ban kali te haka ta ka jingya kali ka jongi ni reserve ya ta kali ars pa asan phau tingka andalawan pai pat nang ta te ula ong yo ta wepat ni la reserve yang nak wepat kan kali ula ong ta balet dam pat ni tang pa nama bo palong prestan akhle pedram yo ngala keren pat tang yo ta balong prestan ko baya menjur lang ngala keren pat kam hadin te ula ong menne ni reserve ars pa tingka hanre ha ji sha ars pa san phau te utaru ong to tangaru anshim na tang ars pa tingka te ngalong ipidan kibre ki batang na beta isat phau tingka la ne ishi phau tingka kamot pi lamane usetan haka jingpam tem dan pon kibreu ki pom dan lette ban mane ko balong be kitu ki bangalit mane ksuhi kitu ki bangalit mane ksuhi ki lapan pa be yala de be kilet chalum jingtet ki mane ksuhi kum to kum kitu ki no ai ksuhi bat kum tar hanre ki kristal par haki ni gisni ki babentang haka jingpam tem ki mane usetan tang namar i shipho tingka tang namar i atho tingka mentai ki ni ki batre hapo ki office ki bahe ki officer ki bade ban haban san ya kano ka baki de ban san lase ki baki hap de ban yo pisa nang ta la de ki haban yo ikano ka kampat kum tar ki dan kam ya ka sign ka jong ki batang nama ka shi sign wan haba ki la yo ya ka tulok ru ki nang kwa ban yo pisa ban ba pisa ki pen slam khnang sawan ha ka tak si na beli ki kwa ban yo pisa ka to man ang ye pi usetan ula pen shai ban ang to mani yang ate ngan ice pa amen tiki pon ki traffic police ru haba ki fine ki yo an te ki ye building ki ba he ki yo ban thau ki paro khai hanrai da ka ba ki corruption ka to ken ka de ka jing mani usetan ong la ben dem mani nga ki ka spa tiki pon si sha ki brio ki bala yo ya ka spa ka phau da ka ba thak da ka ba shukor ka to ken ka jing mani ya usetan namar kata to in kiar na ba bam sap ka jing mani usetan ka jing thak ka jing shukor ka jing mani usetan ka wei ka pop kaba ngidam ban mani ya u kamot ni kongo ya u kamot kata ka jing mani usetan ha ka jing bam tep padan ru ki batte hanre ki le persya namar kata to ngin kala ka mot pato ngin mani usetan hanre ki mani tang yo blay jong hi amen tingin pan por no blay bangin long kita ki bala ban mani ya u nakapor na usetan nom yo ya ka jingim ka jongi bangin sakiru badang don ki brio ki bayi hok yo blay ha ka diga ri ka jongi amen bat om na ka diga ri ka jongi ngin duwai ru ba paro hi koi ka perthai kin don ba hi kita ki nong mane blay ki ba shisha to ki nai mo ka jing ka jong blay